ko hemen ko para ba it how try Jesus Christ. Ngios ngo u Paulus bakuit u kran dom ia kinong Galatia. Kadao kalong kinong Galatia kim shimla ngeit bat pidiang bat impura ya ka jingim na ki posha ki por kila artatin. Badu Paulus bakuit u kran tinge haki dakabakot yaki kobij. Pilong babij. Kaya ke dao. Ukot yaki babij. Babij na marba. Kim shimlang ngeit ha ujisu. Kim shimlang ngeit ha ka jingsha shitom. Bad ka jimmi pa jungu Jisu Christ. Kilang ngeit bun ke baro ka ain. Henry kim shimla don jingeit. Ha ujisu jingeit ha ka jingsha shitom jongu jisu but ka jingsha sarpana jongu jisu but deina mark ne ka dau Paulus bakud ong pila yo pidiang yo mensiam bakuit pila yo jingeit minda bale pisa kud shitenglendi kadon ka dau bale namar klam jisu ginum poi shabani minin ngala yo I kawe ka comment ha kawe ka video kaba ngapinmi uwe ubri ba comment all religions leads to God. All religion lead to God. Baro ki NIAM kayalam SHA BLEI. Bad ngalat tho ya u mano mangamti ngala ong baro ki NIAM kayalam SHA BLEI lada piyai lemba ujisu. Kalam ujisu nginum poi SHA BLEI. Namaru jisu ki ula ong kito ki papidiang yanga ki pidiang yauta ubapa yanga. Kito ki pakentait yanga ki kentait yauta ubapa yanga. Kabam mod ladang yong baro ki NIAM kayalam yangi SHA BLEI kanum yalam yangi SHA BLEI kadaw kalong kalam jisu nginum laban poi SHA BLEI minta. Ka jingking ban poi SHA BLEI kalong ka jingking jong ka baning kaba BLEI hi ula ay hangi lemba ka jingwan jong jisu lemba ka jingsha shitom jong jisu halor ka dimpana bad ka jingiap jong bad ka jimmi pa jong bad BLEI ula pentikana ba ukun marwe jongo shimla wan kumuburi batalod henre ula wan kumukun ba klein bor ubadon ga bor wat halor ga jingia lada manga bad mapi ngimpidiang ya kanega jimaya lano ru nginum poi shabeneng nginum ya kendo ya BLEI light u Jesu nginum nagadaga daw kakatino BLEI ka kren shaik kadar hangi ujisu ulang nom penim pa marway u penim yangi kanamba ngindup laban poi SHA BLEI kalam jisu don jim penim lada don mano bakran start halor kano kapang kimshim la ban poi SHA BLEI light na ujisu kane kalonga jingi kai ka ba u Paulus bakuduong ko galaitia babij haba pilastang badu Jisu Christ menda bale pi pendalot yalade piong hana ka ain kalabiang ngitip ngidon bun jai ki ain ha ka imlang salang ngidon ki ain ha balang ngidon ki ain ki hukum jong BLEI kine ki ain ki arab kum no yangi ka ain ka rule ka yarab kum no yangi ka ain ka rule ha ka imlang salang ne ha ka kam sarkar ne ha ka jingim mensiam ka yarab kum no ka yarab yangi bantip iya ka pop bantip iya ka jing shisha bad henry kata ka jing tip marwe kanum penim yangi habangit tip ba ka jengem jongi kalonga bakala habangit tip ngim jo yai katkom ka ai ngistang ban penbe dia ka jengem ban penbe dia ka jengem jongi ngidon kam ya ka jing yarap Jisu klam ka jinga e jongo BLEI klam ka jingur ko jongo BLEI ngimla ban penbe dia ka jengem jongi lanoru
Kaain kan pasiaw man gapor yangi. Karukam ba PM kalong ka bakala. Kikam ka ba pile kalong ka ba siniyo. Pi lada ki PM komne kadon ka jimma. Henry habangis ngautu ba ka jingim jongi kam biang. Ne ngi yait bakala ne ki ngi le ki kam siniyo ngi don kam ya ka bor ban job halor ki jing siniyo halor ka pop halor ka jing talot kata ka bor kalong ka bor ka ba wana ujisu badu jisu marwe ben pinya kendu yangi badu balai lada don mano ba ang kalam jisu ngin poi shabeneng ki kran beach kum gi nong kaletia ki kran beach namar kalam jisu ngimla ban poi ka jingtip kalong ka way pat ka binda henre ka jingit ka ba kongsan nagata ka daw Paulus bakudo ang kalam ka jingit pimla ban pinroy yaw mensiam bakuin ka jingit ka ba mod jingidu jisu ka jingkaloy mensiam jongi ban pindam yalade hapo ka bor sin shar jongo Jesus Christ habangi pindam yalade hapo ka bor sin shar jongo Jesus Christ ngin sustang ban roy how mensiam bakoid de hangdo Jesus la ang ha ka gospel minda kasngi lada uwe u paralog u bashem u lab don bam don di na mar don giba wan jingwan ha ka por mid badula le dia ka jingkang jong way patu paralog uba don laitili ki po badul te kana ba udon upo badun tishitin un karpashi karpan hadu banda u paralog u pli ya ka jingkang jong ka ing ban ai ha u ya kita ki po kak mut ayu kabam mut habangi yakendo kano ka jinge ha ka jingem jongi kaba yade bat ka jingim mensiam ni don kam ban ti dia ka jingkang kata ka jingkang kalong uji su Christ nama uji su long ngalong ka jingkang kalam mga omdon bapoy sya ka sem omdon bala ban rum ko himmen ko para kane ka jingi kai ngimla ban buri don buon gi buri ya kane ka jingi kai lese don buon gi buri ki lesting ya kane ka jingi kai don buon gi buri ki pinsting ya kane ka jingi kai lese ki ong nge thau blengim don kam jisu ki bakala shi buon ki bakala shirke lano ru em kin poi sha u BLEI kinum poi sha beneng namar ngiha bentit ya ka jingkang kata ka jingkang kalong ujisu Christ haba u play ya ka jingkang un penbiang yangi da ka jinga kine laitili ki upo kaba upan haba udon upo unai hangi uta kita ki pu kilong ki jinga kaba ngidon kamban lait luit naga jinge kawe hadin kawe pan kalam kane ke jinga ngimla ban job halor ke jing dollar jangi halor ki pop jangi halor ki jimpang jangi halor ki jingdum jangane ka parte kalam jisu kumno ke ngila ban poisha bening kalam jisu ngimla ban roy how men siam bakoi ngipan how jisu bad un pendap yangi daw men siam bakoi tongin duwai hagane ki yukrish bakoi tongin pendem mai ke jinge jangi sashasin how jisu but ngide pen pendam yalade how jisu kana ba ke jingem jangi kalanga ba seiso jisu ba it melong u BLEI jangi melong u BLEI ba marwe u nampenim ba marwe lemba jame ngi poisha beneng bahad ka jinge jangi kalanga jingit yame karko kardo yangi bangin dup roy how men siam bakoi banginum sakut haga jimbij kumba sakut yaki nong galetia jisu yarap yangi banlangi bastat ban wad ban eat ban yad rengkat bat me en yaro ya utrai jisu Christ